Phi ïa ba dau, oh, te u Bah Kharsham Jeje u la sdang ban ïalap niam. Kam dei ba nga ïalap niam. Phi kynmaw ba phi ki nongpule, ai phin long kum ka Queen Esther, kum ka Syiem Esther. Phi kynmaw ka Syiem Esther, ka shong ha ka ïing paki dulan. Ka dei kata ka kynthei kaba bhabriew, kaba uto u syiem u ïap mat ba u kwah ban shongkurim ïa ka. Bad haba la don ha kato ka ïing paki dulan, ka la bit ka la biang na dong sha dong. Hynrei kam shym la hun tang ïa lade. Haba ka la mih, haba ka la mih kata ka jingsylla ba kumno ban pynduh jait ïa ka jaitbynriew Israel. Ma ka bad u mama jong ka u Mordekai. Bad ngi ki rangbah, ai ba ngin long kum u Mordekai. Ba ngin shong ngin duwai ha khmat jong U Blei. Bad ka Syiem Esther ka la long ka la leh, ka la duwai ha U Blei. Ka la ïasaid ha U Blei. Kam shym la hun tang ïa lade. Ai ba ma nga bad phi ngin ym hun tang ïa lade. Tang ba la ïoh kam i khun i jong nga kawei ka post la biang. Balei ka jaitbynriew jong ngi ka sa long kumne? Dei na kata ka daw namar ba ngi ïeit tang ïa lade. Ngi hap ban pynkut noh kane ka jingïeit ka jong ngi tang ïa lade. Namar ba ngi ïeit tang ïa lade, ka jaitbynriew ka jong ngi kan long kumne, kan ïai long kumne, shi kan ïai long kumne. Ba ngin ïai shah pynbieit, ngin ïai shah pynbieit, shi ïai shah pynbieit. Kumba ngi shah pynbieit haba ngi sign ïa ka IOA. Mano ba sign ïa ka IOA, mano ba pynbor ban sign ïa ka IOA? Ka sorkar aïu ha kata ka por? Ha ka jingïalam ka jong u Prime Minister uwei uta u kyrteng, phi baroh phi ïa tip ïa kata. Ha kata ka por ka jingsynshar, ka dei ba synshar ka sorkar Congress la pynbor ban sign ïa ka IOA. Hynrei ma nga ma phi ki paidbah, ka jingkyrpad ka long ïa ki khun samla, khamtam ki khun samla ki long ka lawei jong ka jaitbynriew. Ai ba phi ki khun samla phin ïeng, phin long kum u Shadrak, u Meshak, u Abednego, uba ïeng skhem. Wat hapdeng kita ki jingpynshoi, kita ki jingtynjuh ïa ka jingim ka jong phi. Namar ka jingim ka jong nga, ka jong phi kam dei ka jingim kaba suk. Phi kynmaw ko kper Eden, kynmaw bunsien ka jingpynshoi haba ka wan, kam wan da ka dur kaba itynnad, ka wan da ka dur kaba itynnad. Bad u bseiñ u la tip kumta u jingthaw uba don dur bad uba bha dur, ba u thoh ha ka ktien U Blei, bad u Soitan u la rung ha u bseiñ ba u la pynshoi ïa ka im, bad ka im ka la bam ïa utu u soh. Bad kata ka jingpynshoi ka wan ïa ka jingim ka jong nga mynta ka sngi, khamtam ïa ki khun samla, ki khun samla jong ngi mynta ki ngat shibun ka jingpynshoi, bad kaba kut ngi kynnoh ïa ki, ngi beiñ ïa ki. Hynrei ngim wad ïa kaei ka daw jong ka jingshisha ba balei ki khun samla ki jong ngi, balei ki khun samla jong ngi ki jia, ki hap ban ïaid kine ki lynti, ki ngat kine ki jingeh. Ngim wad ïa ka daw, ngi beiñ ïa ki, ngi khoh ïa ki. Hynrei ka VPP ka don ha kane ka lynti mynta ban ktien, da ka long ki longkpa, da ka long ki longkmie, da ka long ki khun samla, bad kumjuh ïa ka pateng, kine ki ban sa wan, kine ki hap ki barit ki jong ngi. Ha kane ka sngi kaba phi leit ban thep vote, leh kawei. Haba phi leit ban thep vote, peit ïa i jingkhun jong phi sha ka diang ne sha ka mon. Bad haba phi thep ïa ka vote ka jong phi, ha kato ka sngi phi rai ïa ka lawei jong i jingkhun jong phi. Kane ka sngi election mynta kaba nga mad ba ka dei ka sngi nyngkong ha ka jingim ka jong nga ba nga mih, nga kiew ha kane ka rynsan. Shibun ki briew ki wan, bad ki wan ban pan shibun ki jingïarap. Bad kine ki briew, mano ba hikai ïa kine ki briew ba kin leh kane, kata ka dei ka jingkylli. Ki wan namar ki donkam, ym dei ba ki shu wan pan. Ki don kiba pan, ki bai kot, ki bai skul, ki bai dawai, bun ki jait jingpan. Mano ba hikai ïa kine ba kin leh kumne? Mano ba ñiad ïa kine ba kin leh kumne? Namar kine ki briew ki wan ha kumne ki por ba ki leit sha ki ïing ki kyrtong iwei pa iwei, namar ki tip ba dei tang ha kane ka por ngin ïoh. Namar lait na kane ka por hadien ar bnai ngin ym ïoh ei ei shuh. Ki wan bad ki shim bad ki ïoh. Kat kaba ki pan ki ïoh, da ki long hynriew, da ki long shibun. Hynrei hadien ar bnai kine ki paidbah ki tip ba ngin ym ïoh ei ei shuh. Namar balei? Hadien ar bnai, namar ha kine ki taïew, ki ar bnai ne ki shi taïew, ka ïing jong ki kyrtong ka plie rynghang. La shet, la khawai. Bad ha ïing ha sem ka lok ki khun ki kti, ngi hap ban ïaleh drama, ngi hap ban ïaphuh samrkhie ban pyni ba la 32 ki pyrkhat ba ngin ym pynsngewsih ïa u paidbah uba wan ha ïing. Namar balei? Ba ngin pynsngewsih ïa u paidbah uba wan ha ïing, long ba ngin pynsngewsih ïa utu ba mih ñiang pyrshit. Namar da thut u ñiang pyrshit, ka poi shano? Ka poi sha kaba mynsaw. Hynrei u paidbah la ñiad ïa u ba un leh ïa kine kiei baroh. Namar hadien ar bnai kine kiei baroh Shah shitom ha ïing ha sem ïa ka dang shah shitom. Hadien la bnai kine ki la kut lut baroh. Hadien la bnai la khang ïa ka gate, ki ksew la pyllait, ki CCTV la pyllait. Bad hangta ym don jaka ïa u paidbah ïa u lum ban pan ka jingïarap.